Kani kamas bukuit ni truan na sa duai na truan na kapanta I Donald Nyota nang ta idap yasing kai jong I nang ta jing ta jing man sim jong ba Crispin nong room nang ta jing ko jing khia jong kong Rio Linda lengto nomor laispa lakutra Kakatang ukpa padukon badaman sem bakoy. Amen. Ka jing ye jong trai jing yu Jesus Christ bad ga jing ye jong blay lem bad ga jing selok jong men sem bakoy kinan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ko han men ko para how Jesus Christ hakana ka step such sin utrai u khot yang abade pi bangin pe ngin kmi yala ka jong ka jing em utrai lapan khamti yang i ban le ye mission ka jing u ban pan priang ye gospel ka jing u ha kana ka prathai khamta me lang ba ka jing em ka junga ka jung pi ka ba man la ka sngi lang ba ka jing le
kajing kam kajunga kajung pi leng ba ki tin ki kam ki bangi kren den mata kedau ha kene kelemat ha bangiwan akmat keduan kedupat kajung belai benterwai kene kemas ke bekoj to ken ko han men ko para ngin pej ngin pusan ngin khme yala kajong kajing em hato shisha mangama pi ila le na em ban pendap ya kene ke commission ban yelap ke gospel kajung u ke ba la pan khamti yang abari pi ba yole se bunsen ngila landat ngim nyu ngim khen kor ya kene ke kam ke ba belai la pha yangi den mata kedau ha kene kelemat to ken dak ta kajing snguret dak ta kajing shania jungi ya ke bo jung kajing map ko jung belai ngin pen map na ke benta ki pop ki sang na benta ki lat na ke benta ki tam ki dona ki jungi nga phla hau belai badan bor baro pada pi ko han men ko para bang la le pop shibun da ki jung prakhat da ki tin da ki kam da ki jung lek let da ki jung le pala chunga da ki jung le pala bakrau junga namar kata ngakarpat ya kamaria bukhoj kabaya sa katei soti ya ki angel bat kiru khoj pada pi ko han men ko para banduai na kabanta chunga how try ublay jungi ublay badan bor baro nis ne yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kaching em bom chukut amen Hakanai kamas kebekhoj ngiduai na kebenta baro gijing temu ki bangi lebu habas dang kanai kamas na kebenta ki bapang kebestam na kebenta kinong papa setelah keperthai bat kom juro na kebenta gijing temu jungi iwei paiwei bat kom juro na kebenta gijing suk hasetelah keperthai ban ngibu akmat ujisu hakanai kamas kebekhoj ban kurdo ya baro gijing temu ki bamangi gidan ban le hakanai ka parish ka jungi pada ka sentar ka jungi ka convention bat kom juro ka Procession Maria ke baka parish ke jungi gedang penkre. Koblai badan bor baro ba im jinom. Uba ha ke jing ej baslei jong me palal liam ban ya ke jing dawa ba ke jing angnut. Jong gitu ke bakar pat ya me. To trek rai halo jungi ya ke jing isnei jong me. Ba men map ya ke ba ke jing tiblem kating. Ba men ai ya ke ba ke jing duai kamnut ban pan. Daw try jingi Jesu Christ kon jong me ubi mer basan sha rain card ban me ha ka jingi long ka way jong men simba khoj ublay jinam la jinam amen ka jing plena kitab ujab ulaang seusen ese yanga phi kilo ki jor jonga Nabak ti jong blay kalakta yanga. Balay mapiro kumu blay penbet thong yanga. Hato pimpat hun bat kado jonga. Abanato iktien jonga. Abanato yaki hakakot. Abanapridak yaki do hulam nar badakasisa. Hau mau siang bande shi junom. Nabangatip bo nong penim jonga uim. Badabakut unsayang hakapertei. Pedendala penjot ya kesni do jonga kumne. Tidan laga do nganyu i ya ublay. Yu banga sew i hajan jonga. Bat hikmat jonga kinsiyo i ya u ya uwe ipat. Kadnu jonga kasih telur hapo jonga. Kaketien jong utrai.
nhiều spa sa. Nhiều spa sa. Utrayu dan rengkat bad pi. Kajing pule na gospel bakuj kat kum u Lukas. Kaburom hame ko try. Hakata kapor utrayu latung sa nyep arngut ki weipat. Bad lapha yaki arngut. Ban leja shwa jung u shaman la kashnong bad kachaka kabama uhi uday ban lej. Badulong haki kajing od shisha kabun Henry kinong tre ki kendiat. Toduai namar kata how try kajing od ba unpa kinong tre ha kajing od jung u. To kilet hakmi ngapa yapi kum ki kon langbrot hapreng ki suri. Wadra kapla pisa lane ka yarong lane ki juti. Padu wat ai kuble yano halanti. Hakano kano ka ying kabapirong da ong shua ka jingsuk ha kene ke ying balada u kon jong ka jingsuk u shong hangta to a ka jingsuk jong pi kan sa u lem kumta kan pai biang shapi to sa ha kata ka ying to bam to di kat ka ba ki ai hapi namar nong trei u de ban yo ye ka bai nong wat kan tiap na ka wei ka ying sha ka wei pat haba pirung ha kano ka shnong Bat kipidyang sing bahaya pi, tobam yakata kaba labu hakmat jong pi. Topen kot yagi bapang hangta batoong haki. Kahima ublay kalawan jan hapi. Henry habapi rong hakano kasnong bat kipidyang sing bahaya pi. To lej shakilenti kata kasnong bat toong. Wat yaw pum jong kasnong jong pi badambit hak kijat jong pi ngi kenter prasha ya pi panban to tip ya kane
bakahima oblay ka lawan jan ngaong api ba hakata kasngi kan salong kamjem ya ka Sodom ban ya kata kashnong ka gospel utrai ka jingiro yame ko Chris ko hanmen ko para ha u Jesus Christ habang ipet ya ka kamyalap jong u Jesus usdang banyalap ya ka gospel jong utrai ka ba oblay ulapan kamte yu to kalak bamot kahima oblay kalajan kanay kadai ka jingsdang jong Jesus banyalap yu ka gospel bat kanay kadai ka jingsdang jong kino ki prophet nadu ka jutang kabarim ka bangilap haba kisdang banyalap sapang kahima ka jong blay bat ka jingdon kam jong ka jingkalag bamot te jisu ha ka jingem ka jungu hadin bawla sedang ya kam mission kam tame ngi ar jaka ne arsen ka baw jisu ukren ya haki senran ka jungu haki apostol ka jungu bat kinong bot jungu sapang ka kam yalap dan ka kam mission kabaningkong yu ibo jisu habaw jit ya ki khadarngot ki senran ki jungu ki apostol ki jungu upan kamti yeki ya ka kam yalap nangta ngi yu ha ka gospel ka bamanta ka sngi baw khot badu jit ya ki nyau pu arngot ki banget ki babod yu bat upha ya ki arngot ban yalap ya ka gospel ban yalap ka gospel ka de ka juhi ka ba ngi yu ka baw jisu lasdang to ka la ka bamut namar kahima oblay kalajan kanay kadai ke jingkot ke jong jisu kabanengkong yang abade piru to kala kabamut namar kahima oblay klajan ngimtep lano shisha kata kenta kasngi kapor kaya kahima jong oblay kanwan hakajing em jong abad jong pi den matakadaw ujisu khot yang ikein kohan men ko para nongkong na shabe ban wan pai shu ban kala kabamut ban i ya barok ke jing em basniu jing em barim jing em balangkar ke jingi ban yo ya kata kahima ka jong kabar ka baw jisu kwa yang ayi pi ban ngesungto kadai kene ban pnyang ya kene ka kamyalap ka ba ulapan kamti haki khat arngot ki apostol ki jong berkum juru hakine ki nyopo arngot ki ba ula jit ki bangila yes ngeu haga gospel mementa ka sngi den mata kadaw ngakwa ban sim ki mat pusan nak banta junga ba jung pi ko hanmen ko para haba mangingis dang ya kena ke kamyalap jong utrai ban penpriang ya kena ke gospel ke jong kam tame ke bangilong to kala ke bamut kahima oblay kalajan nyile ya kene walada ngadon ka jingkwa ka jingtrang ngadon ka jing angnut ban ngai ti tilit lan ya lade ban le ya kene ke kamyalap ke jong utrai ban pendep ya kene ke mission ke baw jisu ulapan kamti yang abade pi hanrai ken mau baro ya kene ke jingle ke jungi ya kene ke kamyalap ke jungi day ban yalam tang da ka way ka baw jisu kwa yangi bangin le day tang ka jing it ladang ile ya kena ka kamyalap da ki way ki jing tmu kine kinsa pulom kinom long ki bajab na ka banta ka hima ka jungblay kimla ban khata ya ka jing em jong ki way kimla ban khot ban pan kala ka bamod ya ki way kimla ban kring ya ki way pat ki brew habangile ya ka kam mission ka baw blay pan kam tay yingi da ka bor brew ka jingi da ka jing nang ka jing start ka jingi da ka jing champang jongi Henry ujisu kwa yang abadi pi bangin sengutu habangile ya kini baro ngidei ban le da ka jing it ka ba ngila yo pediang yo ujisu ngi ule kami alap ka jing upendep ya ka kam mission nadu ka sngi ka baw sedang hadu lum kalbari lane hadu baw kiu habeneng ule da ka jing it yaw blay ule da gajing it ya ki hanmen ki para ki jungu ya ki berubaro temangiro habangile ya kena ka kamyalap la ne commission ka baw jisu ko ula patha yangi ne pen khamte yangi ngi dei ban le da jing it ka jing it ke dei ban yalam yangi ban le ya kine ki baro nang cha paru jisu haba wong ya bari pi ka jing it ke dei ban yalam ya ka commission ka ba pi la yo nanga ken mau ngi dei ban klet no ya kine ki ba ngidon ha ke jing em ka bading kong ujisu uong yang abade pi ngi dei ban jungai no na kitiar jong kane ke perthai ngi dei ban ino ya ki jing sngubha jong kane ke perthai lada manga kumuk nong yelap ke ketin ke jong blai lada manga ma pi ki ba kshimti la ne ki bala pediang ya kane ke commission ke jong trai
ladangi IT yelade ha ki jing skubha jong kana ke perthei ha ki tiar ki mata jong kana ke perthei da le ngimla ban pendep ya kana ke commission kan mau u jisu u ong nga bade pi kebaneng kong de utrai ha ke jing em ke jong pi commission ke jong utrai ka de kebaneng kong ha ke jing em ke jong pi den mata kadau ngi ha ban jengai no ngi ha ban klet no ngi ha ban I no ya kana ke perthei barak we ya ke jing dan ke jing em ke jing ka ke jing subha ke jing ka ke jing lengkar ke jing ka ngi de ban bunung kong u jisu la ne blai ha ke jing em ke jing ka ke jing pi detach from the material things give yourself to Jesus ubaneng kong u de jisu ubaneng kong ke commission ke jing la da ngi dan kom ke jing sngtu ke jing em ba u jisu de ubaneng kong ha ke jing em ke jing pi ko hanmen ko para ngi haban don kata ke jing shania how jisu ngi de badan kata ke jing IT lut yala de how jisu ngi de badan kata ke jing ngai yo jisu habangal IT lut yala de pan lab yo gospel ke jong trai habangal don kata ke jing shania ke jing IT u utrai dala de un simti ya ke bangal le but un pen job un pen urlong un pen siso ya kata ke commission ka jong pi ban khot ye gebreu ban kala ke bamut nak banta ke hima ke jong blai kabar ke bau jisu pen kan mau yang abade pi kan mau kat ba pile ya ke commission ke jung pi le kam yalap ke jung pi pin sayo amat ya ke jing pin sayo amat ya ke jing jinjar pin sayo amat ya ke jing penram ha ke jing im hanrei kan mau kine baro kim dei ban khang lat ye pi ban yai teng ya ke hima ke jung blai namar ba pila simti ya ke kam utrai daladi unwan ban kersan ye pi ban yeng hapadeng ke jing jinjar hanrei ngim dei ban kan randen kanai kadai ke baar ke bau jisu upan kan mau yang abade pi habang ngishimti habang ile ya ke kam ya lap ke jungu kabalai pat ke bau jisu kwa yang abade pi ban perkhat lane ban pusan lane ke bangin simkia ke jing em ke jung pi ko hanmen ko para kalong ke badan kam habang ile ya ke kam ya lap ke jung trai habang ye lap ya ke gospel ke jung trai habang i persang ban khot ya ki wei hakahima ke jung blai ka taka result ke bang yang kam day ke badan kam ha ke jing em ke jung pi kata ka outcome ke bang yang kam day ke badan kam ke ba dan kam nung kong ha ke jing em ke jung pi ngitip habang ile ya kano ke kam na ke banta ke balang na ke banta ke borom ke jung blai habang yo I ba ki we kim ngap la ba ki we kim pediang ha ba ki we kim kala ke bamot mangama pi ngidon ke jing susi ngidon ke jing sngo diau ngi kan randin no ngi phai din no ngi no ngi sngo ba ke jing le jonga kamlong ke balar kamlong ke bejob bat kanai ke jing sku breu jonga ba jung pi hanrei ujisu ong nga ba de pi kine baro kim dei ban control ye pi kanai ka result lanai kanai ka jing job lanai ka jing mentoi ke ba pi kwa ke ba pi mentoi kamlong ke ba im don kam hadu kata hanrei utrai unsapej utrai sukmi ya baro kita ke result lanai ki outcome lanai ke jing mentoi kaba pile ha ka kam yalap ka jungpi hanrei ujisu kwayangi bangin simti ya ka kam yalap bangin le ya kana ka kam yalap ka jung ya gospel ka jung trai da kata ka jing it ka belong badan kam hanrei ha bangile ya kana ka kam yalap ka jung trai da ka jing it utrai daladi un simti utrai daladi un penseso ya baro ka bangile sachisen ngi pen kan mau yaladi kat ka ba pile na ka banta ka brom ka jung blai kamlong kata ka result lane ka jing mentoi wat perkhat hanrei le da ka jing it le da ka jing shania le da kata ka jing IT ka jing pi ublei unsa pen job ublei unsa pen long ka ba urlong ya baro ka ba pile den mata grau ha ka sngi kine kide ka jing khot ka jung utrai yang abade pi bangin pusan habangi pule ya kana ka gospel ka ba utrahi ulai hanga bade pi lengba ka gospel jung Lukas kalanang ba sipo iwe hadu kadar jar mantangin kabre lagi jong ki kmat ngiduai ngai ti la de hau jisu ai bo jisu un simti yang iwe iwe ban mangiro kumjo ngila ban IT la de hau jisu kam tame ban pendep ya kana ka kamyalap ka commission ka ba ul IT yangi baro kat ka bangile ai ba jing it kan yalam yangi and yoro ya Jesus Christ tungin yang ngin pelala ka jong ka jingai ngangai omlei ukpa badan bor barok unung tau ka benang ka kendau
utrai jungi yau malapo na musim kuj yau balakana kamaria te soti mashala bein hapo Pontius Pilatus asana pnayu laya balatetu layar shkbayab hagas ngi kabalay lami pat ni kabayab ulakir shabneng usong shkamanu blay kupabadan borbaro nang tawan patban bishar gibi imit kabayab ngangay hawman simba kuj Katolik bakoj hagajing salok kerukoj hagajing mabakipop hagajing mipat kado bar hagajing embom jukut amen. Laispa nyepulai. Tuduai ko para baga jingknya junga ba jungpi kan long ba pedang huna kemadu bleu pa badan bor baro. Kajing manto yangi balang ko jungu baro kowe. To ayangi ko blei ba snei ba kan ke jing truaknya jungi. Kan long ka ba me pedang sungba ba leng ba jungka to ai ban pli yangi ya ka thlong Jong baro gijing kerku dau Kris utrai jongi amen. Utrai udan rengkat bat pi token ti wila ki danut tong nang utrai ublei jongi dashisha kalong basang hok bat ka badai ka deiti jongi bat ka jing penem yangi aman la kapor bat ka jaka banai nguyeme ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badan bor bat bom chikut Namar hagajing ej mela thau yo ban reu bad haba mel pan rem yu kat kum ka hok melas ngeu bha mela suspa yu da gijing isnei lengba utrai jungi u Jesu Kris lengba jungu ki angel ki ro ik borom jong me ki hima ki dammane bad ki bor ki knyu akmat jong me kabneng bad ki bor kabneng bad ki serfem bala kerku ki yamane rengkat da gijing kmen ngikir padye me to ai ba ki so jungi kinya so bad kajongki kat bangi pen bena da kajing ro bas ngel red Dashisha melong bukhoj katrai katame jong gajing khoj baro damar katra ngi kerpat yame do pen khoj pen kentang ya kine gijing terwa jungi dag bapha yamesim jong me kom kam jer halo jongki bakin klalong yangi
kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha shutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u ong to shim batobam ya kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jong pi ha kajukur kom andala la yabam ula shim yoku kuri bad kebaingu biang yame ula hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ku kuri jong kasnam chonga jong ka jutang batamai bat bam chukut ya ka ban penmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka chingma be ki pop to le ya kane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jinge namar kata ngi bapan menta ya kejing ya pa kejing mi pa jungu ngi terwa hame ko tra yuk po jong kejing em bat ya ko kuri jong kejing pen em ngi dai ngoi dem namar melanyew yengi ba bet ban yang akmat jong me bat ban sakri ya me da ka bas ngeret ngi kerpat ya me bangi ki ba yo banta hakamat bat kasna mo kres ngi long ki ba lapanita le ka wei da uman sem ba khoj to kan mal ko tra ya ka balang jong me kabalang priyang has satla ke berte berta penjana ya ka jingit ringawat u Francis pa ba ku jongi u ulbert mavein u bishop jongi baro kilingdo to ken ma lemru ya khiman ki para shanram mutkinde ki wala yoti ada ka bakarman ya kha jimi pad bariya baro ke bula klat no ha ka jingis ne jongme to priyang ya ki sha ka jing sha ka mat jongme to isne yangi baro ni kirpa diame baringa baka maria te soti bakoid kakmi jong blei u joseph bakoid hukorin jonka ki apostol bakoid bad baro kirin koid ki bala pengs ke me yame pateng la pateng in lo ki ban yobindalen haka jingim bam jukut bangin yaro bud bundon burom yame dal kun jongme u Jesus Christ dau lembat u bad ha u kan long ame blei ku pa badan bor ha ke jing long ka we jong men sim ba khoj baro ka borom bad ke jing ro junam la junam amen kumlah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbal hikai ngi daktin blei ngi no banong ko pa jungi ba habneng ka long ka ba khoj ka teng jong me kanwan kahima jume kalong kamon jume ha ka kandeu kumba habneng ta yingi mata ka jungbam jungi ka bahala ka sngi batama yingi kerengkang jungi kumba ngiro ki mab ki balas ne yingi barwadi alam yingi sha ka jing panshoy hanre de panla yingi na ka bas ne to panla yingi ngi karpat ko try na ka jing snu baro ha ka jing sbon jume to ai jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jume ngin lai barabor na kapop ngin yo jing da na gijing jenjar baro katba ngi tengap kmelanti ya gijing kerman bakoj bat gijing wan pa jong nong penim jungi u Jesus Christ nama jungi kalong kai ma jungi kau ko trai Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe ya ki pop jungi henry ya gijing e jong ka balang jung me bat ha ka jing sbun jong me to ai ha ka ya jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum kamon jong me mame ubim bat basan shar junam la junam amen
Kajing suku terai kedan barabor rengkat bat pi. Tong ini teruai kedak kajing suk iwe highway bat. Kajing suk bat pi. Hak mi ukon lang broad jong ublay. Hak mi bakino yaki pop jong kepertay. Suk yang ki bala syakot. Syak ane ke jing kawai jong ukon lang broad. Ko kan rad nam syong hok man rung. Pok king junga. Han resh ong tang naktit. Kaman sem junga kan sakya hi. Kamat bat kasnamo Chris kan ri bat kanilam yangi. Syak ke jing embam jukut. Amen.
boringi ana pan klan yangi pangila shu ban le ya keram ya lap kame mer pan kam ti yangi at ka bang le na ka chingi ko jisu pangila ban khon ni ko we lang ba ka ching em ka bang em lang ba ki kam ki bang le lang ba ki tin ka bang kran pamakiru kin snap ka gospel ka chume makinot ai chume makin yo ya ka ta ka hiba ba dai pame hi ma pan kre nak ban ta chingi we jisu ibu ak ma chume na ban ta bapang bisitam setelah kepertai bedang Syah Sumar Hospital belado jingkermen kiluan aina saying kita gibang don ladan pasumar koji subije nakabor ke jume kita yaki bakin yo ke jingkot ke jingkiak bapura agar yang kemen sem kiduai nak benta gitu kiri kiba dan apeng ke jume kenat apeng kitma ai baga jingsuk ke jume ke jisu namar melom sem juga jingsuk manra jingsuk hagdanur ke jumki khamtame gitu kinong sunshar nangai boringi ke jisu nang sunshar ngi ke jisu nang yalami ngi ke jisu nang jelen tuyungi ke jisu pamangirung ila sesyo penpriang ya kata ke jingsuk ya kata ke jingi ya kata ke jingelong kowe ha ki hanman ki para pamangingi kendo ha ke keski jisu nyai tilot yala de ya jisu shimti yangi shimti ke danot ke jingi ke jingem ke jingi ya ke jingon ke jingkon khat ya ki kam ki bangile ki bangyong ha ke keski baro shiski dong ya duai tuai bagan ai gijing maya bagan jabeneng ko trai kan pentamai yang i ha kamen sembat kamet kenang bangin yo long kinong yo pateng lang ha ka borom lempadu kres naba ngisha shutom lang badu ha bangi pen bana ya gijing yap gijingu dau kres utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkur ku yapi ukpa badokon badaman sem bakot amen tolisuk ij bersyukur utrai da gajing imba bahajong pi nismel mo yaw blei Nomor arspa nerfusa arspa Jesus Christ.